Kajing pen i bor jong ka wega trok kit kok daga ba pen i baka yo ya kajing senran nagi pulit ban yait saho hasurok ba na kajing don ka kali pulit ban senran na khaman kumbale kita ki VVIP ha ka baki yait hasurok kat baka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Jentia Unit kadang penlong ya kajing ya ki ka bak lembu por kala penlong ya ginong yalam jong kanik association ban penrem jor halor kanik kajing pendon kam bakala ya ka bor nakaliang gidikot bat kinong elam ke association ke bana keleng ke jela kum kadak ban penrem jor halor ke jingjia ha ka janmit ka hnyo trik ujemang arajara arpusan kiliyami renti ya surok ba ke badan hamaurun keneng ban penlong ye ke jingyaki ke bajai jai ban penrem ye ke jingle jong unongkit kambarim jong ke association uba nidamon chulen haba keren jigilat pathai kubor ba moslanda marngar bade presiden ulaong baka jingle don bor jong ki breu ba wat hadu bakin pendon kam di kipulit kalong ka e ka bas ngosi bat kumta ka association ka penrem jor halor kani lolor ka tau la ong ru ba ka bas ngosi kalong bo new breu ba le ye kani ka kam udeu paranong elam barim kinong nya bat ki trai trok ya wala ithu kerteng kumuba ni damon chulat uba juyeng ka benta ki paranong nya trok henry menta pat udung kala ya laki jong ki dikot le si kadeni ka benta ka jingmento yala di shimen Jalan. Ya, jalan nih. Ah. Ya, jauh. Sana. Te kendit kensan mentah kani kapor bajan mit mentah te lawan da kini ki try cook ila monong ki try cook ki kumbaong kinong giant tails ngali iya katuka kubor bagi penpau maki bala don kinong yalam barim jong ka kinong yalam jigi try tok kataru badai na giant tails te gila pendon kam da kabor rengkat bagi try cook factory rengkat bagajing ya pendon kam ngala menong ki pendon kam dai ngima menong ba ka police department ka don mentah kani lani ki buru sarkar le kila sya pendon kam imat ka don ki bor ki banalor ka bor ka baklan ka basensyar kila pendon kam de ki bor pulit wat ban escort ya kini ki kali kitkok hadin na kini ki khot jongi hadin la le jubor kumta kila pentip no ya kinong yalam nang ni na po iskasil te nakaliang kinong alam jong ki iskasil lai la ki jong ki pradkhot haba kila sya nyon ben lagi ya kun ya kal tiga badai mala da du nong maki na jan hilsu ngiru ngi du nong lang bado yo nong na jan hilsu ngila yo nong lang kata ka jinglong ka jongi menta ka jinglong spara bangi ni persutu ban yalong kawe te hadin nakaliang jong iskasil kila pentip yang aku yang ilang kum kinong kibekit ya ba hakani ka sengkemi mo kumu chairman jong kani ka Meghalaya Commercial Truck Owners tengila yawan hang ni hapo ka hang ni ka hajaka hamorong keneng laki jingdon lang kidukot na kani ka jaka ni area morong keneng ru te na kaliang ka jongi ka e ka bang susi kalong menne ngila ya phone bagi nong nya truck ki jongi ba kini ki ba penon kam na kabor kile ya ka bas new ba kile ki plan ki balong ki bajak klia bang ila banong kidon ki dukot ki jongi nang ta mane da jaka ba nang tai ba yaki kidon ki dukot jongi kim kwa kan bakin wan namar ki hap ki kwa yaki magi sotu ba kami ki hok la jong te ka don ba ki naka bor jong ki gila pen bor ki kali jongi don ki bala tak tiru ki kali jongi ki badai hang tai po giant tails mene bar ki don ki dukot ki jongi ru mentai ki bang don ki cook factory ki badai ki dukot ki jongi nang negasian ki balot kok tang man pelaj itu kali ru hadu kan iklimat bakran mentakim pelaj te gila syuyat be tang dikali ki badai na barzela bat ki kali jongi try cook banyat be syakmat te ke ai bangalap hidaladi kum na alam ngidat nang ni bat ki police department ru ke ai ba kham ile ranji su menta kalong ba kawan ka wei ka kali kit kok hang ni te ngi kham persange kala yang kham chitai sepaji te ndala le kili balik ka yang ka kit yu kamut bangila bada unong but jong ka tu ka kali tip manu bai kai da unong but jong katu kali ngilong handiman mo u kawang ngau ya kala ga jong kali baradin na kali ang jongi ngila ya be yo ta ngim lapshu tengi iba kani ga penmi ga jingklumar tengi la ya kran itu kali ba ki phin le phai biang satai balada ke kali jong phi ban pelaj la dan pelaj kali jongi kamu ngiru nginom ya pelaj lang kanya kata te ka ai ga bang abu jingkli tang kani ga wei kan ka ai ga bang susi menta ha ga jinglong ga jongi lang ngaru ku menong alam menta ngabu ga jingkli menta kaba kum gani kaba ki briu menta kat
ya kila penlong syong no ya kata ki bru sarkar ya ki polis saba kila yo ini kam kila daka kerdan kila daka jing tristom nyong ki daka certificate hadu wat na din un sai hawaldar lani ungela banong to pulit lang rut udah mare udah tristom udah to exam ya ka kam hade ka ega bususi kalong kala kat ki bru beda nakabor ka an ki shim ya kini ki bru bela yo hok ya ka kam ki shim ya kani ka kerteng jong ki bru jong ka an ban penon kam tang nam ta ka jing ba shimet ka jong ki wat ki kam kumukit kok mo ngila banong ba malay thang do yong kum ka jala jungi mentang ngidang sakhang do yong te kat dia kani ka kamru kila nut ban penon kam da kini ki bru ki ba ain balong kala pen ran ken ya ki bru sarkar ki jongiru hato kani kan yalam si ai ka jala ka jungi si ai kan lam jala jungi lata kita ki bru ki ba yadi ki along kum ki mafia ki penon kamru da ki bru jong ka ain ban le lani ban penbiang ya ka kam ko jongki te kani ngaso monong peremjur ba dalong bala sange no ya kani lada pila ban le mafia pila ban le gunda le hi shimet kan umdai ban penon kam bakla ya ki bru jong ka ain namar ngi ile rante wan mangiru ngi sole rante manta ka ji keno jong paj ba la keno ben ki bru jong ka ain harai ngam ngai ki bru jong ka ain manta ba kinde hi ndai la su penon kam da kita ki bru ke badan ka bor tena kalian ga jongi ngila kan sai manta ha ka jing non lang jong kini ki manta lia mi manta na barok khoi ka ri kasi manta ngi lia mi hang ni ha morong kenang te ngila dep ya nakaliang jong kini ki dekot jongi bade na morong kenang ru ngila le da kalenti ka akor ka buram da wan nakaliang polis department ru hang ni ngila yalong ki bajajai ki penong ka jingi ki ka bajajai kum la sedang nang taina gentles bat ngila sungu ru ya ki bru jong ka ki bade dekot jongi nang ni ka area na morong kenang kila da pentip da ka akor ka buram sa ki no elam senong bat ngila dep ai ya ala kan sai ki bru jong ka ain ru bayam menta ngin ya ki be tik tang ya ka kam kit kok ngim don kanu jing penwit ya ki wei pat ki kali lada kalong hani ka dur lada ngim yo ya ka hok nginom persenge ya kani ka jing ya ki jungi la kal poison ru ngai sngo ban ong ban perem ya gitu ki try kok na gentles ki badai ru mensua kita kinong elam bakam melede ba ki deiru kinong elam melede kum ki trok asyon menta ngila ya teli kum ni ngim ya don syu kata ka jing ya fair je mo ya fair time mo te pek mentang ya don lang ngi sosun ya kini ki parlok na gentles menta ki paradkhot ki jongi tang bakin keren ya ka jing sharu umlong syu la sha nyon ya ki ten rei menta ka ni ka jing ya teli ke jongi lang barkhot ki mut pen pradam ki te lada kalong ni ka dur te ki sngo ba kwa ban mene pra preng jongi ban pen ya thut preng jongi te dolong bala ai to umar jong pi thang nang tu pan habang tu hi ke balai pi don kam ya ka ban yat la ne ban wan sikini ki sik jongi per lada pi pen ya ka ni ka akor kalong ba pipen beda ka bor ban tang ban tayo nong yeladi kata ka jing so ngasusi kalong ba upara no yalam truk jongi menshwa bala khamrem kumba la kedau tu kubor kumba ni damon sulat mai dei persen truk menshwa awer ginong jentia tong ini le ya kani tong ini ya ki ya kani de kamut hadin pat menta kamut udung kala yala ki jong ki dekhot hato kani tanam ta ka jing bhai le jong simet hato phila ban mudur ya kani tengang ila hikai mentai ginong jentiang penyo ino no kani ba menshwa che gentils ngimla ban le kata ngi le sekran jing langro ladang ile penhap mara mengi satai kila pensit de kini ginong elam ginong jentia wan no maila de khriam wan no maila de no banwan satai te mentai gini ki bri ki divide kini ki balui ban isi yangi mentan ladap divide dia kata kinyon kelas ya kini te menta ngangit ba kini ki paradkhot jongi menta khamtam muni uba khamduk uba khamsuk uba kham duna kayo kakot bodon takawe artli kali menta kila la jong ki skor mangatrai kila jong ki khmat la yo gila ya ki gi jingjia brokot ngangit bana kani ka jingjia kinyo ka jihikai banang ni mdei shu bangin ya pra la ni bangin ya long kawe bolong spara kan ya kam bala kam si kan tai hang ni akani ma hani hani awani pi kani ka thong ka jungi ka long bangi kersan ya ka baga jante hills unit kalale ka jante hills unit kale ka ba kam kersan kam ya ki tang nam ta bani onong kali jongki menta ki ya ki ru nam ta ka ji onang lang jongi brokot kamut la da kali jongki kayo shitrip ngiru inyo shitrip lada ka kali jongki kayo nong siajar ka jongiru kanyo siajar te lada ki don kum kani ka mensim bangin ya trelang menta ki ka jingmat jing ka jongki kalong ka jing ka jongi margi don kam monon ki jingkit sa gentils na gentils so menta bun ki kali ki wan ki jingkit sa west by southwest da bun ba belai menta te kani ka jing pen jongi bangin ya long ka we balong khut ya kom trekam ka penlong ya ki ban ya teli te kani ka jing ka nong ri mangiwan ni kalong bitik ngibut ya ka ka bla dawa na ka gentils kalong ban pen kiu no ya ka baikit tang ban ya imlang ndai ban yo pahu lani ban yo palat pudro hari tang bangin ya imlang kai hari kum molong mentangi kit kalong mangila kit kum kita kibri baksu ban se ban kit na marba ka ono
kamansi ka thom ya ka sang mo ngila shule ya ka ta manta emam ngim talasi lagi trok ngi supet namar ngila ya abang ni menin na gentils la ya ab ngi pej kanu ka de kalikit kok kanu bom de kalikit kok kamram jungi kalau ngi pej betang ya ka kam kalik ya ka kalikit kok kan tengi haban kisukali kan ong pikit ayu la pej ong ka de kaliki we tengim ngim ta li yu kam de ke jingi ki jongi ban penpur sikiwi giwi benta kadi tang ya ta ka benta ngibu bai tek tang ya ta ka we ka thong kan ki try kali bat no nya kali ki balik kit kok na gentils ki syanyon ha kador kamur te kani ka jing syanyon ya kador kamur kala long sa bapalan ya kini ki kali jong ki try kok factory bat kali banabar kamut ba ki yo ya kador ka babiang kadba ka kini ki kali jong ki rupat ba ki babu kali kamut ba ki aya kador ka barit ba te nalor bal aya kador ka barit ka penlong ya kini ki kali gi jongi bangila sa ikran ka por pres la ai kador ka barit ngila syukit jubor justi kali hadu teng babun ngi sa pendik bat kini ki beriu jong ka an ki MBI bat syadu sa asam ro te ban lat ya kani na kali nga jongi kamut bangi dawa bala kuno ban ai gi kador ka babiang ndai ka bapalat ru ndai ka baduna ru ndai ka ban ya biang lang kai namar kum balong mentang ngila lap ka jing kali ka jing tip jong kini ki try kali banong nya kali ka jingkit ko ka jantia kalong sa papalat kakali Torres ke bana Jantia Hills ya balik siya po Asam kayo nong sawajar kayo nong sanajar kadba ki kali gitrok ke jongi mun mentaki kayo nong tang hikin riu hajar kataru ke kali he te kataru la syukit palat te hato kata ka pisa ka bang yo nong kendiat ka ba untep umalik ne hap ai bai bam yo nong nyaro kani kala pen jenjar ba kala pun sat bai gitrai kali nong nyak kali te da kali tiga badai na kali ngelam jong Jantia Hills kila nang yat sakmat kila ai ke city gitrai kok Henry lai la jan mentang atrai jan da banai Henry na kaliang jong ki kimpen i ka jing bom sut nyaw jangan liang jong Jantia Hills kinong yalam kila shim bat ki pradakot na Jantia Hills kila bu ya ka strike kumli na du mencisngi hang tai ha Jantia Hills barhadu men skiru ka jing yalang kalong bajajai ba kila wan lang ki magistrate ru kila wan ya kran na kapor kinong yalam jong iru kamut ba kila pensngau ya ki belu jong ka ai pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.